Ka jaka khunswet ka badan mausmai batip kum ka bursing CM Children's Home ha ka sitho dieng kalapan pau ya ka jingkamen ka bakrau hadien baka MDC jong ka nongsken ka Congress Mary Kharpuri kalayo e ka kali kit nongpang ka pynïoh leng baka scheme Chief Minister Rural Development Fund ha ka ni ka ju ka si na kaliang ka district sora mausmai kalapan kubrom kerpang yo habret jade ya raji ubade ubanikong na katay ka jaka khunswet ka bas dang nadu snam arjakasan ban pendep ya ka exam matray ha ka tay ka silayo ru ya ka jingithun kot sapang ka e bakate ka jakari ka kendo lengba upastor arbare ubare chairman na lord kiwewe bat kani ka ju kasi ka congress kelas samru kinep kupsa sabaro kite ka rep kentup ikinong pe chungki kani ka long ka jigar khu na ka benta jongi kum ka hom khule sibon kom ya kani ka jingna snyang ka jongpi ngai scam bakani ka long ka jing sedang jong ka jingna snyang jongpi na ka benta jongi tu boleh unkar khu ya pi kom un ai pi gabor met ka baklain ka bakoi bakia berdang la na ka benta ban syakri yo pai ba yo pai lang ha ka constituency jong pi ha ka ne ka constituency jong i ha ka state hi barok ka wai ba pin long ibreu long manera na ki wengi i sisa ya ka jing kloi ka jong pi nagamta banyarap ini nagamta kaniga home. Din ring amde yo people khat ba kanika sngi banga one place shay kanika kali yo perkhat bagadan ke cylinder bat banaw bale politics ya. Kanika ri galong shibenta ka banga runganget kanika jing play lat ka jing play lenti ka jong banajong bakum ki banget banginginget ye ka baja ka jingen ka jongi bat ka ka bawanja ro ka baman ka sngi ro ka dehi ka jing penya ka bastat ka jong play. Tinga ngako mo bat nai jing shisha hawat mo ngadai kanong ikmat ke MDC jong kanong Shillong constituency dengan na banong man lese banwan ra ka scheme nang pai ten rei kumno ngapai khmat Chief Minister badan burom jongi sa konrat samna ngaya kran bali ha ka bangali pindu i po secretary te ngalingo ba mai lo chisinong ngongsa bahasa yarap lemnya kanika children's home bakidon kam shishay kanika kali mga sutu bakat no gajngai bakat no gajinge bakimat kikna kibapli ha uslap au priya lesina ka khian bat khamtam ha ka permit kumbaila batai di pastor yang haru teu chief minister badan buram jongi sa kontra sama khem karna ishon bayanga okay ko te shukhat bet ya ki pa jongi ishon bet okay i-sanction ya kata kapisa but ngaru ngadap da kajingmen mangihaban ayo sayu blay bagi ke brokhat ke dehi kajing plila plilin ti jong